ïa ka shad suk mynsiem kaba lai sngi jong ka Seng Khasi Seng Kmie kaba la sdang naduh mynta ka sngi ka 11 tarik u Ïaïong 2026. Da ki phew ngut mynta ka sngi ki khun samla bad ki khyllung khynnah jong ki khun ka Seng Khasi ki la leit ban ïaid ban leit noh kjat ha ka lympung shad Weiking kaba don ha Jaïaw. Katei ka shad suk mynsiem ka dei kaba 115 sien ïa kaba la sdang da ka jingïaid lynti na ka ïing seng ka jong ka na Mawkhar, ha kaba la don ïa ka nguh ka dem Blei kaba la ai sha U Blei Trai Kynrad, ïa kaba la leh da u Rangbah Duanki Rangad, uba dei u Assistant Secretary ka Seng Kmie. Ha jingkren maitphang utei u Rangbah u la pynkynmaw ba ka aïom mynta ka dei ka aïom rep kaba ki dieng ki siej ki la sdang ban khie lung, ban phuh ki syntiew. Bad kum ha kane ka por u khun bynriew u la sdang ban pynnoh ïa la u symbai u rnai ha ka mei ramau. Ha kajuh ka por u khun Khasi Khara u sei la ki ksiar ki ksah, ki khor ki khriam ban shad ban ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ha ka riam bad ka nam ka kyrteng bad ka shad suk mynsiem kum ka dak ka jingainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la kyrkhu kyrdoh bad ban pyndep ïa ki deiti long riti jong u khun Khasi Khara bad ba la sei ha kine ki sngi ba dang wan ïa ki khunlung ki khynnah. Hadien kane la ïoh ka jingduwai ba la long khmat da u Rangbah O Pyngroh, President ka Seng Kmie Seng Khasi, ïa kaba la pynbud pat da ka jingduwai paidbah. Ynda la dep ka tem ksing ka nakra la sdang sa ka ïaid kjat pat sha lympung Weiking. Ynda la poi ha lympung la ïaid tawiar lai sien lai wat sha ka lympung. Hadien kane la ïoh sa ka nguh ka dem Blei da u tymmen u san u Rangbah Donbokestar Kurkalang, u tymmen u san jong ka Seng Khasi Seng Kmie. Shuwa ban sdang artat ka shad noh kjat, u Rangbah M Melvin Kyndiah uba dei u Vice President ka Seng, Seng Raij Shillong, u la shim bynta ban kyntiew ïa ka lama jong ka seng kum ka dak ka jingplie ba kane ka shad kan dei kaba kmen bad ka sngi kaba phuh ka pynshoh ïa ka jingmut pyrkhat jong ki khyllung khynnah. Ka ud ïa ka nam, ïa ka kyrpad ka kyrpon, ka jali ka jaum, da ka nia ka jutang ka jong ngi Kynrad u riew tymmen u san. Ba kan wan shisha ka biang ka bit ka phuh ka phi. kane ka. Te mynta to patok diap padiap na ka liang Kynrad ka Seng Khasi Seng Kmie, ha ryngkat ngi ki riew tymmen basan, ngi kyrpad ngi kyrphon Kynrad ba phin ai ïa ngi da ka rang ka phriang, ba ha ryngkat kitei ki syiem slap sumar. Wan hiar ban da ïa, ban ïa shim bynta lang na ka bynta ka pynkmen ïa kane ka sngi kaba la pynkhreh ïa ka Seng Khasi Seng Kmie, kaba long naduh mynta ka sngi ka 11 tarik, lashai Kynrad ka 12 tarik bad ka katei ka 13 tarik. Wan hiar ma phi Kynrad ka Mei Sngewsih na ka bynta Kynrad ban ïa shim bynta, ban pynkhuid ban pyntbit Kynrad ïa kane ka shah suk myntri kaba long ka shah rai nguh rai them ïa U Blei Kynrad uba thaw uba buh, uba saiñ ka doh ka sah. U nang pynbiang naduh ki thied ki jaw ba shuwa ba kin don Kynrad ïa u symbai ryngai, ki la hiar Kynrad ka nguh ka them ka shah ban long ka shah rai nguh ïa phi U Kynrad uba thaw uba buh. Khnang Kynrad ba kin biang la ka rep la ka riang, la ka thung la ka tep, kin biang Kynrad ban sei ki symbai ryngai Kynrad ba kin da biang ruh ha ryngkat ka la thied ka la khat. Khamtam ruh Kynrad ha ryngkat ki hep ki barit ki samla samoi kiba dang don Kynrad ha ka puli ka dang lieh, ba kin leit Kynrad ban wad ka namnang ka namsah, ba kin nang kiew Kynrad na kawei ka kyrtang puli sha kawei ka kyrtang puli. Ba kin biang la ka la thied la ka la khat, ka kam ka jam, ka trei ka ktah, na ka bynta ka lawei ka pateng, ka longïing ka sem, kumjuh Kynrad na ka bynta ka jingdonkam jong ka Seng Khasi Kynrad. Te ïeng ma phi ka kyrkhu ka kyrdoh, nang sei ma phi Kynrad na khmat Kynrad ka Seng Khasi Seng Kmie, ba kin da mih Kynrad ki symbai ki symsah, kin da mih ki nongkit ki nongbah. Te hadien ba ngi la dep ïoh ïa, bad ngi mynta iwei na ki riew rangbah jong ka Seiñ Raij Niamtre Shillong, i Bah Welwyn Kyndiah, iba dei ruh i Vice President jong ka Seiñ Raij Niamtre Shillong. Ryngkat bad i ki don ruh ki riew rangbah bad ki longkmie jong ka Seiñ Raij Niamtre Shillong. Na ka liang jong ka seng ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi bad ngi mynta ka sngi. Bad ha kane ka por ngin ïoh ïa ka jingkyntiew ïa ka lama jong ka seng kum ka dak jong ka jingsdang jong ka Shad Suk Mynsiem 2026. Te nga kyrpad ïa i Ma Welwyn Kyndiah ba in sngewbha ban kyntiew ïa ka lama jong ka seng. Rangbah nongpynïaid, ba pynïaid ïa kane ka jingïakynduh mynta ka janmiet, ban pyndon burom ïa ka seng, ka Shad Suk Mynsiem jong u snem 2026. Shuwa ban pynher ïa ka lama, shi kyntien ar kyntien na ka liang jong ka Seiñ Raij Shillong kum ka dak jong ka jingïakmen lang ha kane ka Shad Suk Mynsiem jong kane ka snem. Ka khana niam naduh mynkulong kuma, myndaiñ thaiñ, ka ïathuh pateng la pateng ba u Hynñiewtrep Hynñiewskum u hiar na jrong, ba u ïuh kjat ha sla khyndew pyrthei, ha jrong ka Mawsiang Mawthai, kaba tap lin ïa ka pyrthei baroh kawei. Um suk ka mynsiem, u pisa u ranga ba um ïoh jingim ha sla jong ka. U Blei U Trai Kynrad u Nongbuh u Nongthaw, uba ïohi ïa kane, u hukum ïa ka Mei Ryngkhlem ban tap noh ïa ka Mawsiang Mawthai da ka khyndew, ba un ïoh jingim u khun bynriew ha sla pyrthei. Hajrong kane ka hukum, la jyrngam ki lum ki them, la rben ki khlaw ki kjam, la phuh ki syntiew ki skul, la pah u mrad u mriang ha khlaw, la rwai ki sim ki doh ha lum khlaw, la kaweh u kba u khaw ha ki hali ki hator, ha ki pynthor ki phiang. U khun bynriew la dap da ka jingkmen, da ka jingsngewtynnat, da ka jinghun ka mynsiem ba u la ïoh jingim hajrong ka mei rangbah. U thrang hir hir ban pynpaw ka jingsngewnguh, ban ai ka jingainguh ïa U Blei Trai Kynrad u Nongbuh u Nongthaw. Hynrei um tip pat da kaei ka lad, da kaei ka lynti ba un leh ïa kata, khnang ba un ïoh ïa ka mon jong u Kynrad. Hapdeng kat kata ka shyieng ngit, hapdeng kat kata ka jingdum buit jong u, ñiad